nga kan mau ya to ke jingrwai kabarwai san post nem menchua ndai kadang im hadu menta ha ki chimut ki je prakhat ke janga o ki khon samla kari mo hato ngi hon ban long mraw hala ka jong kari ngin rwai kani ke jingrwai da ka ba pelet jimut ngai kan kta ya ka jimut ni don hang ni banri ya ka lawi ka jong ki khon ki ti ki jongi kaladon manu ki ba kan mau ya ka to ke jingrwai le se kan long ke ba snotna ya se nam da kan mau than ni ka sur pen kre la jan ki sni langin ya le ningin sange tolong ki bala kre ban shu long mraw hala ka jong kari pi hon se mo kon samla kari hor ket hor dang ya kari lum jongi ngin om de do haki nong we shi si kata ka jingrwai kan pen kem ya ka mynsiem ka jonga ka jopi ngin rwai ri khasi shwa bangine khat nagani ka jingalang ka ji ri khasi nga it ya pa ka ri ka ba it uba rim uba ja kitem men hin dai la ngam yo ishu jing ken mau ya ki kan amdu ri nga e thon la kari ngin kêu sha kli sha prang ngin mi poliu jing start ngin ya di ken mau try ya kari khasi kalau ke jingrwai ka bang ju snotna ba ken mau try ya kari khasi enti u barem baja shan kamo har uje hoba haki pateng badang sa try babam yeng panda ya karina ki jeng ma ublen kurkhui phi para ngini pai da galimti ka jai ngin pai shika diang ngin pai shkamon ngin lej be chiki kam la ringi don kam ban pendap la ni shiki yeng kisam PNCE ya u president jaga boys of the people party ya ka arfloi trick aga jing sedang ga jingu ban charging it ke indefinite hunger strike bat kumju phinia pen kre amalai constituency ban lej ban perta khmat yeng jong gitu ki MLA bakin pai shangane ga jingale ga jingi banai ga jinga shanu play on kurkhui phi kublai shibon kublai shahadmu shane ga long jing kublai kiti ya phi baro ki bon angni ka bumi na ga donul ga ji kublai shibon kublai shahadmu kublai shibon ke jeng lang kalawai